ko hanmen ko para hamanusnem haba ngirake ya kasngi buram jong u Thomas bakut u apostol jong u Jisu but uday u apostol jong kari India jongi habangi pusan chapang kajing im but kajing long jong u Thomas bakut u apostol bon sin ngiyos ngeo but ngishu ya pusan but ngi khod ya u Thomas u ba artatin u Thomas u ba artatin but kata bon sin ngi khod ya kibriu kibadon jing artatin ngi khod melong or pilong kumu Thomas hanrei ko hanmen ko para lada ngi pusan shisha lada ngi pej bnia shisha ya ka jinglong jong Thomas ngi yo i ba omdei ka jing artatin ka jing u lane ka jing bom ngai jing u yo Jisu hanrei uhika yang pada piken ba ngidei bandon kata kajingshania hautrai ba ngidei bandon kata kajingshania hautrai hakano kurkom une u Thomas bakut u apostol udan kajingshania hautrai ba utrai uan ban pensisha ya kene kajingshania jong u Thomas habangi pej ya kajingim jong Jisu u Jisu udai ublei but udon ka jinglong briu jungu udon ka jinglong blei jungu udon ka met jonga ba jongpi kum kan ka met ka jungi hadin bau Jisu u la sayap but hadin bau Jisu la mipat u Jisu udon kito ki jingmong udon kito ki jingmong hakemet jungu hakikti jungu barakot ki jingmong kidon badu Jisu hadin ka jingmi pat jungu ladangi pej ladangi puson kumublei hadin ka jingmi pat jungu u Jisu la ban pendamno lane ban penlipno ya kito ki jingmong hanreng yo i u Jisu u klem pendam u ne klem pen duno ya kito ki jingmong hanrei kito ki jingmong kidon ha kamet jong u Jisu timenta u Thomas ro u kwa ken ban penpau u kwa ken ban keli hau Jisu ukwa ken banong of Jisu me de ublei balawan sa kane ka prathei me de ublei balawan ai yengi kata ka jingai e jong me haba melawan ra ya kane ka jingai e jong me na ka banta jungi ki briu ki bayamat ya kane ka jing e ka jing jinjar yangi ki briu ki balayamat ya kane ka jing sitom ha ka jing im ngi ki briu ki balayamat ya kane ka jing mong wan ban pen i ken wan ban pen i da kata ka jing mong jung me pendamno ya kane ka jing artatin jungi pendamno na ki jing mong jungi pendamno ya kane ki jing e ka jungi kata ka ba u Thomas u kwa ban kli lane ban bu hakmat jung u Jisu da ka ba ong haduk bangan yo i haduk bangan yo kta lane ngan psu ya ki kti junga hakakrung jungu hagijing mong jungu ngam ngai teng yo i bau Jisu shisha uan ban pen urlong ya kane kajingkwa jong u Thomas bakut da ka ba wan yang hakmat jong u ong u Thomas shisha kijingmong jonga kidangdan kine kijingmong jonga ken kibla pen lain lut ya me kine kijingmong jonga ken kibla pendu pendam ya kita kijing atatin ke jong me ba shisha ngi kita kibaja ha kijing im jong u Thomas bakut u apostol jong u Jisu hi ko hanmen ko para kane ke jingkeli ke bamanga mapi ngidei banbu halade marwe ngiru ngidon ke jing e ke jing jinjar ngiru ngidon ke jing atatin hakep ke jing im jungi yolese kat bangidang shimbenta hakane ke mas ke bekoj ngidon jing atatin ya ke jing don jong Jisu ngidon jing atatin ya kibor jong Jisu ngidon jing atatin ya ke jing e ke jing kurku jong Jisu ngidon jing atatin ya ka jingej ke jungi hiro badiyole se ngidon jing atatin ya ka jing don basisha jung Jisu ha ka Eucharist what happening bangi simenta ha ka Eucharist waladangi don happening jong ka jing leniam na ka jing duai jungi bad ha ka jing im jungi ko mong ong ko hanmen ko parangi don sibun ba ki jing e ki jing jar ki jing sosat ha ka jing im han reiken mau u Jisu uan dakata ke jinglong briu bar ke jinglong blei bapura jung u habawan uan bansha ya kita ke jing e ke jing jinjar u yomat ya kita ke jing sosat ke jing im u
uyomat ya kita gejingmong baper hakidu khot med jung u bat lengba kita gejingmong jung u kain kohan men ko para u pendu pendam ya kita gejing atatin jung abat jung pi u pendu pendam ya kita gejingmong kiba mangi ngiyomat ha gejing em jungi den mata kadau kohan men ko para menta kesngi ngabat pi rengkat bat u Thomas Bakhoi u apostol jong u Jisu u apostol jong kari jungi ngide ban perta yakine ki kentin kiba u Thomas ulong ha ke gospel ke bangios ngau menta kesngi kotrai junga bat koblei junga shisha ngangej hame shisha ngashania hame shisha lengba gejing mong jungme lengba gejing gejing jinjar gejing sosat kiba melai kendu ha gejing em me pendam no ya gejing atatin junga me pendam no ya kita gejing mong ba ngai kendu ha gejing em junga kine kide ki kentin kiba mangama piru ngidei ban perta menta kasngi bar habaro kisngi jing em jungi kine ki kentin kiba Thomas uperta ha ka gospel ke bangios nga menta kasngi kon men ko para omdei ki jing perta jung u ha ka jing artatin hanrei ka jing scam jong ka jing ngej bat ka jing shania bat ka jing i jong u hau Jisu ngiyo iru u Thomas Bakhoi haba u Jisu umod banlej sha Bethany hadin ba ulayos ngeu bat ki apostol ki yos ngeu shapang ka jingklat no jong Lazarus kisenran jong u Jisu kim kwa banlej rengkat badu Jisu bat kim sha yo Jisu banlej sha Bethany namar kitep ba kibreu kimot ban penjulor lane ban pendu no ya ke jing em jong Jisu hanreng yo i u Thomas bawan khmat u ong ha kisenran barokhot ya ngiru ngin lej rengkat badu Jisu bangin ngiru ngin sayap kumu kine kidei kentin kiba penslur u apostol Thomas hakiwe pat kisenran bat kine kide ki kentin ki bamanga mapi ngidei bansim bat banong ha kejing im jungi baman lakesngi ngiro ngidei banyaj rengkat badu Jisu ngidei ban sayap naga benta jungu Jisu ngidei ban sa kejing sa syutom naga benta jungu Jisu kumbau Thomas lale ulej rengkat badu Jisu sabet tani bat uji u Thomas u yai rengkat badu Jisu hadu ba u IT no yala ka jong ka jing im hato mangama pi ngikloin em baniaj senda badu Jisu bansha ya gejing sha syutom jungu bansha ya gejing sayap kumba mu yap u Thomas u perta ya kini kinten ya ngin le rengkat badu ngiru ngin sayap rengkat badu badu yaj badu sayap mangama pi ko hanmen ko para uneu try balawan pendam no ya gejing mong uneu try balawan ra ya kene gejing gejing kerku lengba gejing sha syutom lengba gejing mong hagamet jungu la don rengkat bangi ngiru ngila don rengkat badu la yai rengkat bangi ngiru ngidai kan banyai rengkat badu namar lengba gejing sha syutom jungi lengba gejing kloy jungi ban sayap utrai unangwan ban pendu pendam ya gejing atatin jungi utrai unangwan ban tap telup ya kita gejing mong kiba manga mapi ngi kendu ha gejing em jungi baman la kesngi te ko han men ko para to ken ha gane kesngi ngi duai ban ngi pan kabor nau trai sachisin ngi pen kan mau yelade ba ngi de ban prata kumu Thomas ko trai junga bat ko blei junga ngangej ngachania hame en yoro yau Jesus Christ